hoi kin kadang sanut sa kam tip balai kam sim junga kalong kum nei Jayu nga, siya nga po yung na. Isyan, malay kandoy ka jing accident. Oo, Ken. Ngadang mo hiban kat ipi. Namar ba ngali itat si siya yu isyan. Oh, man. Da ka jingtmu ban pensngo thu pai ba halor ka jingdon kam ban ye shibmenta ha ka special intensive revision jong ka electoral roll ka Ophis u deputy commissioner riboy district ne ka sngi kala Pynlong da ka bike rally bat ka street play hanong po ha ka ne ka program lawan ban ye shibmenta lang da ki nongnya bike ki khna pule bat ki khot jong ka electoral literacy club jong ka riboy college nong po ka ne ka jing pensngo thu pai ba ka long ban kantu ya baro ki nong shong shnong ki baladap khat pras nem karta bakin penrung ya ki kerteng jongki ha ka electoral roll khnang banla ban panon kam ya ka hok ban thep vote jongki ya ka bike rally las dang na nongpo town shopping complex ha ka balawan ban ye donlang daw ba GLC Melim assistant commissioner riboy district ka kong el yaw phniaw no hikai ka riboy college rangkat ki khna pule bat ki khot jong ka kan hun nya bike lengba ka ni ka sngi ki nong nya bike kala lek Syakithan bornehat nong po sning bat yam da ka ba pensngu thu pai ba halor ka jingdon kam ban ye shimenta ha ka SIR jong ka electoral roll ha ka ju ka por ki khna pule kla pan I ya ka street play ka ba pensngu thu halor ka jingdon kam ban penrung kerteng ha ka electoral roll bat ben kentu ki pai ba bakin pentikna ba ki kerteng jongki ki don ha ka electoral roll electoral roll kan wan rajin kela libat special intensive revision bala penyata ka suka ka ba ikut ya ka saya ka saya SIR kalong kapenta berpindah ke India jaga elektoral kadang nak yashno dengan yang don dapat berhubungan mungkin kami sa Ophis naman PLO sesno magsam ni ka information ko pendak ka paghalang pagkot Islam dan baru ipaladak atas yang datang hinalong natin ang pagkabaliyo pagkakita hata elektoral July. Within the next 6 days, we will enumerate all the eligible voters but they have labor constituency. They yakani pina apande self enumeration ru na pimpatet hadu banta ne kidelos kila pun naki about 98% of the forms have been distributed. Dan awal ketapan kinsa enumerate kinsa dijajai sekian form. Dengan aku akan request itu ki beliau ki bampat enumerate ne ki bampat submit itu ki form ju please sobha panle no kaploy so that ika keteng jumpi kan sapau pan akan draft electoral roll kepada bisa issue akan subject to August. Te nakalian jumatan kata te mentangnya sedang move